احنا اللي ضلينا من العيله، هي توأمي، هي انا توأمي، هي انا وياك احنا اثنين بس اللي ضلينا من العيله، وابوي طلع يجيب لهم خبز، فيش حدا ضايع، هي توأم. Yam tang arut kisipara senrap aden bekila duno ilaka kami berlangut kipara gantai ki jongki haki airstrike jong kisipai ka Israel kabala ther berpentai ka all shati refugee camp Gaza hanin kasngi. Katba wepat u kameraman kawe ni kila thai kubor ula duno ilangut ki kun gantai berlangut ki wepat kisipara bat u hak wepat ka jingsha ther namding ya kawe ki jagasa ki petwer haki sipai jong ka Israel. Hapreng ki hajar ngut ki belayap breu na Palestine haki namding jong kisipai ka Israel kibla penyam ketang berpen pai donot ki babon ki breu ki don kibla pen pau syaka pertai limba ki jingdon ki nonglum kubor hakan ga jaka Henry ki don ru ki bamsyam lapau syaka pertai Henry ki belamat kumju ya ki jing ketang mensim na ki jing yap besar kai ki bai baton ki jongki hakan ga tma ka badang yai peteng handu penta kawai na ki jing ter nam ding biang kari Israel nen kasngi armut ki sipara senrap ki belatip kum Abdullah baru esam ki badang arplais nam perta haki jinge keren bat kawai ni kilap thai kubor ke NBC News bat keblayoru bandring duri ki kaba syadin jong kilala penyui ki jingjulor jong kane kakam kabala sya the de kinamding jong ka Israel lapan i bakini ki arngot ki blaya songlang hasanda kilaya yam pai donot bat yathu sya kinoglum kubor bakiladu no ilaka kami kaba i ki bat hoing ki jong ki berlangut ki wepat ki parakan thai ki jong ki haki airstrike jong ki sipai kari Israel kabala the bat pentai ya kane jaka hadu bala penpra lengkot lengkai ya kane kakam gawe pat ka kubor haga jingsha thernam ding ka Israel ya gawe pat ka jakasa ki petwer lane ka refugee camp ka all magazi camp men haga sisa jan ha central ka Gaza strip we ignoring dur ne kameraman jokila thai kubor ladu no laingot ki kun kentei ki jongu pat laingot ki we pat ki badai ki sipara batu haga ba haga ne jaka bala sya pen pthai kumasan phongot ki nong Palestine ki layap kum kini ki jingjia ki aja man la ki minute ki kenta namar ka jing bampat sange katma hapding kari Israel berkilan no Hamas kari Palestine. Laong shishu uru bakat kum ka report ng committee to protect journalists live rengut ki journalist bagi media worker kadu no elaka jong rajingim hakan ka jingele apding ka Israel berkilan no ka Hamas. Live wengut ki day nagari Palestine sangut nagari Israel but way nagari Lebanon kibladu ay laka jong rajingim.